U nongai ktien jong ka National People Youth Front, i Bah Bajop Pyngrope, hynne ka sngi i la ai khublei ïa i Kong Ida Shisha Nongrang na ka bynta ka jingshah thung kum ka DGP kynthei kaba nyngkong eh ha ka jylla. Ka NPYF ka la ai ka jingïaroh ïa u Myntri ka tnat kam poh ïing, u Bah Prestone Tynsong, bad ïa ka kynhun myntri baroh kawei kumjuh ïa ka sorkar jylla kaba la sngap ïa ka jingpynsngew jong ki paidbah ka jylla. I Bah Pyngrope i la ïathuh ba ki la thrang ban ïoh ïa ka DGP kaba dei ka trai shnong ha ka jylla, bad da ka jingjied ïa i kum ka DGP ka ai jingkyrmen ba ka jingïatreilang hapdeng ki pulit bad ki paidbah jong ka jylla kan nang kiew kat nang mih ki sngi. Being appointed as the first woman DGP of the state of Meghalaya, and we would like to express our appreciation to our Honorable Home Minister, Shri Prestone Tynsong, and the entire cabinet and the government as a whole for listening to the sentiments of the people. Ka jingmaramot kaba dang ïai bteng ïa ka Umiam Dam.